Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kasorkar kelapen benah nyau Sngi, kum ka Sngi yang Briew habarok ka wekari kum kadak ka Jingsosi. Halo ka Jingkhlad no jong menteri rang badu berim kari u Dr.Manmohan Singh. Kasorkar kelapen benaru bahkan pensange lut ya barok ki program ki bakal ada penben man pelong ha ka Sngi thok diang. Ha kini ki nyau Sngi barok ki office sarkar ki de ben penhap shiteng ya kala ma jong kari. U Dr.Manmohan Singh ula khlat no hakerta ka bakhandai pu arsnam ha ka mi jong ka Sngi palai ha All India Institute of Medical Science ha Delhi. Ya ka met jong u Dr.Manmohan Singh an pendap ha ka Sngi sajan ka arpu pratri unok pra arca apusau ha jan rajkhat ka jaka ka balathang yo Mahatma Gandhi. Namar ba ka khun khat du jong u kan wan poi she India ha ka jan mi jong ka Sngi tho diang. Ka khun jong u Dr. Singh ka don cha California ha America bat ka de ka professor ha Stanford Law School. Kum kadak ka jingburom ya using kino ya lekai cricket jong ka India ki bedang don hapdeng ka jing ya lekai test ber ka Australia kilate da ka janjong nak sangti ka jongki kum ban shipin kan mau hang ni khindian ya u Dr. Manmohan Singh lakha house nam shihaja khnai spa lai puar ha ka long yin ka badung ha ka wi ka nongrin ka balatip kum ka ga ban menta kani ka dan ha Punjab ha Pakistan nadu dang red using ukwa ban puli ya ki economic Kenang ba unla ban rat dingkhong ya ka jingdung ha ka shnong jong u bat kumju ru ha ka ri barok away ula yo ya ka scholarship ban puli ya ka economics ha Cambridge bat ula pendapat ya ka doctorate na Oxford hadin kata lawan phai shala ka jong kari bat ula bat iki kerdan bahe kum ofisa sarkar amtang ha India henre ula bat ru iki kerdan ki bahe ha ka United Nation ru ubat ru kum u governor jong Reserve Bank of India. They house nam shi haja khandai spark khandai puai ba umitrang ba du kari India ha ka tukapor u PV Narsimha Rao ula yoi ya ka jingsham phang jong u bat ha ka tukapor ka India ka don hapne ka jingduk tasam kumtaw la pendrong ya u kum menteri ka tanat platengka bat ha ka tukapor u Singh ula la ban Kynthih ya ka yok ka kot jong ka India kum ba khandai ni 10%. They house nam arja saw bo Singh ula shajit ban shimti kum menteri rang ba du jong kari India bat hakapor ba ubat yakni kerdan ka bahe tam hakari using ulala banwanra bun ki jingkala bat dei mau ubawanra ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act ya ka bala tepat ba kum ka scheme shispasngi ulawanra ya ka Food Security Act ni ukhaw ration hakador ka barin bat ulawanra ru ya ka Right to Education Act lani ka hok ban yolat hakapuli puthi bat bun ki AKA ki ba kinongya lamba menta jongkari ki perto ya ka kambabha bar ki senyang jong using man penkelador thamai ya ka yok ka kot jong kari India.